Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te phi la request ïa nga tang ba ha kata ka jingbun kam bun ki request, nga ïoh ban pyndep shuwa shato, nga ïoh ban pyndep shuwa shato, nga khlem ïoh kein ba ngan ïathuh ïa phi shaphang ka uric acid. Te ka uric acid phi dei ban sngewthuh ki jingsuh baroh kam mut ba phi don ïa ka uric acid. Te hynrei ba phin sngewthuh ba phi don ïa ka uric acid, lada phi pang ki bynta jong ki mat lane kum ka kjat kmie, wat ka kjat khun ne kumta ter ter, kine kiba don mat te. Ngam ong eh tang napoh kjat kmie phin ong ba ka dei ka uric acid, te hynrei kiba don kine ki bynta jong kine ki mat ne em, ka dei ka uric acid. Te hynrei ba phin tip ïa ka jingshisha, ka bha ïa phi ba phin leit test shuwa, khnang ba phin nang kein ban sumar ïa lade. Namar da phi la tip ïa ka jingpang la suk em ban sumar, te phin leit test shuwa khnang ba phin dup sngewthuh kumno ba phin kiar ïa ka bam bad kiei ki jait jingbam kiba phin bam ba phin ïoh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah na ka uric acid. Kam dei ka kam kaba eh ba phin ïoh ïa ka jingkhiah, hynrei ka donkam ïa phi tang ba phin sumar kein. Te ka uric acid lada phim lah ban pynkhiah noh kloi kloi, ka kylla ïa ka gout. Te ka uric acid lada phim lah ban pynkhiah, ka pynlong ban lang u maw hapoh kidney. Te phi hap ban sumar kein, wat nym pynbun kam ïa lade haduh ba phim don por shuh ban sumar ïa lade. Namar teng teng ki briew ki la shu ïatrei haduh ba la pang ruh. Te hynrei trei tang katba phin biang kein, wat nym trei palat, trei tang kat ban biang ba phin ïoh ïa ka koit ka khiah, ba phin suk, da phi im slem ryngkat ka koit ka khiah ka biang. Hynrei yn myntoi aïu kein ïa u briew lada un im slem, hynrei khlem don pat ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah. Te lada phi dih kiad, phi hap ban kiar noh ïa ka kiad. Kiar noh ïa ka kiad namar ba ka kiad ruh ka dei kawei kaba pynwanrah ïa ka uric acid. Te don kine kiba ïoh ïa ka uric acid, ki jur sa ka shini, jur sa ka BP, ka mut ka la nang kham sniew shuh shuh. Te hynrei wat nym duh jingkyrmen, nalor ba phin sngap ïa kiei kiba ngan batai ïa phi, kaei kaba phi dei ban bam, kaei kaba phi dei ban kiar. Te kaba kham kongsan phi dei ban pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei da kaba phin duwai shuwa ba phin dih ïa kine ki jingdih baroh khoit kine. Ngan batai ïa phi, ym dei ki dawai hynrei ki jhur ki jhep hi kiban wanrah ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah ïa phi. Te hynrei phai khmat shuwa sha U Blei, pan map ki lait ki let kiba phi pynsngewsih ïa U Blei. Bad kumba nga ong ïa phi, lada phi bun kam sa katno katno ïa ka lai lynnong phi dei ban pyndep beit. Te lada phi kohnguh, ka jingkhiah lei ka la wan lypa, namar haba la khiah ka mynsiem, ka met ka la khiah, la ka khiah hi. Namar kata phi hap ban leh kumno, phi hap ban sumar bad met bad mynsiem kein. Te pule Baibl ym duna ïa ka lai lynnong, rwai ym duna ïa ka shiteng kynta, duwai ym duna ïa ka shi kynta. Te duwai beit lada phi kwah ba phin long kiba koit, phi kwah ban long kiba khiah, shakri bha ïa U Trai. Don bun kiba la kylli ïa nga, kong, nga pang kumta, nga pang kumta, pynlong jingduwai na ka bynta ka jong nga, nga ruh nga la duwai, ynda ki la khiah. Mynta ki la ïakyrsum ktieh biang bad ka pyrthei, la sdang biang ban ïaleit peit kito ki Facebook, ban ïapeit ki jingrwai pyrthei bad kumta ter ter, bad ynda la pang biang sa wad Blei biang. Te balei phi kwah ba ka jingim ka jong phi kan shu kyllain jelebi, shiphang phi suk, shiphang phi jynjar? Balei haba phi la ïoh mad ïa ka jingsuk, balei phi dang ïa kwah ktah ïa ka ding ba kan ing ïa phi, ba kan pynjynjar ïa phi? Shakri beit ïa U Blei khnang ba ka jingsuk kan wan ha ka jingim ka jong phi, ka jingtynjuh kin wan, hynrei kin ym lah ban ktah kti ka jingim ka jong phi. Te ka jingduwai ruh ngan duwai kein na ka bynta jong phi. Te hynrei ngan batai shuwa ïa phi, kumba nga la ong, ka kiad, u kwai, phi hap ban kiar. Ka doh te baroh ki jait doh. Ki don ki doktor kiba ong ym lei lei, kine kiba dang duna ka uric acid, ym ju lei lei lada phi bam doh, hynrei kiar shuwa, ynda phi la khuid bha sa bam, ynda phi bam ruh wat ju bam lalot, bam tang shi dkhot ar dkhot. Te ki doh ne, ki dohkha ne, ki paneer ne, kito baroh phi hap ban kiar. Ha jaka jong ka doh phi lah ban bam da uto u Nutrela kein. Tangba ym dei ban ai umphniang shibun, ai umphniang tang khyndiat. Te ka umphniang refine ruh kam long kein, phi hap ban shet da ka engine, ka umphniang bam kaba kyrteng engine, ai tang khyndiat, tang ban ih u piat u rynsun. Te Ka mut phi hap ban kiar ïa kito, uto u palong ba u ong, ba ong uto ruh um long re, u phulgobi lane u kubi, kito ruh kim long re ba phin bam. Te kine kiba shet da u moida baroh khoit phi hap ban kiar. Kine kiba ngan batai ïa phi mynta, phi shu thoh ïoh ba phi klet noh. Ki tit ruh um long re, ki tit u bit ruh um long re, ki shana, ki dai ruh, kito ki dai kiba eh ba eh kim long, phi lah ban bam kito ki dai kiba jem. Ki don kito ki dai kiba ong mung dal, phi ong u dai aïu, kito ki jem met, te ka mut um lei lei re. Te hynrei ki dai phi hap ban, phi ba hap ba phi kiar hi lada phi lah, kum u presbin ruh phi hap ban kiar kito ki presbin, phi hap ban kiar kito ki jhur kiba eh ba eh kumto. Phi nai bam re kum u bhindi ruh phim long re ba phin bam. Te u sohsaw pat ka mut tang u shyieng kan phim long re ban bam. Hynrei uto u doh baroh khoit uto te u bha, lada phi leh juice uto lei kan ïarap ïa ka uric acid. Te phi hap ban pynïakhlad noh tang ïa uto u shyieng kan. Te phi lah ban kiar hi ha kito ki jait jingbam, kine ki um soh ne em, kito kiba la khleh lypa na ïew, kito um long re ban dih. Phi hap ban bam beit da ki soh, wat nym bam kito ki jingbam plastik ei ei, ki shaw ki momo, ki ruti, ki ei ki ei, kito ki jingbam baroh khoit kiba shet da ki moida, kito baroh khoit phi hap ban kiar lut shisyndon lada phi kwah ban im slem, phi kwah ban koit ban khiah. Phi hap ban kiar lut kito baroh khoit, kito ki jingbam plastik baroh khoit. Ka mluh ruh barabor wat ju bam ka mluh kaba im. Sdieh tyrkhong shuwa kumto lada phi kwah ban tah mluh im kumto. Te hynrei ka bha beit kato kaba phi shu shet beit hapoh ka jingtah. Te kumba nga la batai, haba phi ïa bam ka mluh katto ka shini bam katto, khnang ba kan ym ktah ïa ka koit bad ïa ka khiah. Te kiei ki jingbam kiba phin bam kiban pynduna, kaba best tam ne em lada phi lah ban leh man la ka sngi ne em, tang katno phi la ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, hynrei phi lah ban jied ïa kine ki jait jingbam kiba phi suk kan ba phin ïoh. Lada phi ïoh u klong, te wat nym thied u klong uba heh palat, thied uto uba kat ban biang hi. Te sa mad shuwa kan, da ïoh uto u klong uba long pyllun te, um dei ruh uto uba long jrong, don em uto ki klong uba long kumto. Te lada phi ïoh da uto em, ka mut kan kham biang bha. Te sa mad shuwa u thiang ne u kthang, lada u thiang te ka mut u long kan. Te phi sa sait tylli, da la sait tylli, sa kyrshut, sa ot ïa u sohjew, sa kyrshut da u sohjew uto ki snep baroh khoit. Da la dep nai khoh snep ïa uto u klong, sa grind beit kumto, ot rit ot rit, ot beit tylan snep kan. Te ïa kato ka um sa dih man la ka sngi ne em. Kato ka uric acid ne em kaba don kan sa rung shi kyndok kynshrot baroh khoit bad kan sa jah la ka jah. Te kumba nga ong ïa phi, ka um biskot ka dei kaba ïarap bha. Te ka um biskot ruh phi lah kan ban grind kumta hi. Te ba phin dih da ka um biskot ruh, te ka mut kan ïarap bha ïa phi ba phin lait na kane ka uric acid. Te uto u soh cherry phi lah ban bam ïa uto phra tylli ha ka shi sngi. Ngam ong ba phin bam ha kajuh ka por kine ki jait soh baroh, phi lah ban jied nangne bad phin bam katkum ka jingdonkam jong ka met, wat ju bam lalot ïa kiei kiei baroh khoit. U soh mynkien lei te um long shuh hi ban bam. Ki ashar kiei kiei phi hap ban kiar beit shisyndon. Wat phi kiba koit kiba khiah ruh, haba phi bam soh mynkien bam antad khnang ba phin ïoh bam baroh shi jingim. Te u soh apple lada phi bam tang tang uwei u soh apple man la ka sngi, phi lah ban jied kan uwei na kita. Lane une u soh aïu, u soh niamtra, lane u malda, lane u soh Valencia. Kito ki ïarap bha, lane u akhrut, u akhrut phi tip u dei uto u walnut. Te pdem ïa uto, da miet sa bam ïa uto ar ar tylli man la ka sngi, uto ruh u ïarap. Lane phi lah ban shet da u dalia lane u oats, uto ruh u ïarap ïa ka uric acid. Te u soh trun ruh u ïarap lada phi bam tang shi kumta kan, wat nym bam palat re, ar slice eh, ka mut phi lah ban bam. Te ka mut phi lah ban leh kumta. Te ka um ruh, kato ka um plastik, wat ju dih ïa kato ka um plastik, kato ka um bilor plastik te kato kam bha re kato. Phi dei ban shet beit ka um na ïing, theh ha u flask sa dih. Da dih ruh ym dei ba dih beit kruk shi syndih, hynrei dih sip sip kumto ba kan rung sha ki bynta kyndong baroh khoit. Te haba phi dih ruh wat ju dih da ïeng, hynrei dih da kaba shong, dih sip sip. Ka um kumno kumno 10 klat phi hap ban dih. Te 10 klat phi hap ban dih. Dih ka um kaba khluit kat ban lah shah, ym dei re ban dih ïoh phler pynban ïoh jingpang kansar, da khluit ruh ym long, da phi dei ban nang, phi dei ban stad ka rukom dih um ruh. Dih ruh dih ha por ba thylli kpoh, ym dei re ha por ba dep bam ja mynta mynta lane ha por ba dang bam ja ruh ka kylla uric acid. Te leh kumno, dih beit ha por ba da la dep bam ja, ka mut, 40 lane 1 kynta, 40 minit lane 1 kynta, lane shuwa ban bam ja 1 kynta. Te ka mut man ba phi dih, dih ar klat shi syndit, te ka mut tang san syndit ha ka shi sngi phi la lah ban pyndep. Tang ba wat ju dih kein ha por ba dap kpoh. Te lada phi leh ha kata ka rukom, te ka mut ba kan sa jah hi la ka jah kane ka jingpang uric acid kaba don ha phi, kan ym shong duh hi re, bad kan ym hiar hi ruh ka raibi. Te ngin ïa leit ban ïa duwai lang da ka mynsiem baroh bad da ka dohnud baroh, khnang ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Te ha jingshisha u bit u dei uba best bha na ka bynta ka snieh doh ba ngin bha briew, hynrei kiba don uric acid kim long ban bam bit. Te wat nym bam re kein ïa u bit, te ka mut kan long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa ngi lang baroh. Te to ngin ïa leit lang sha ka jingduwai. A U Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, namar me long Blei nongpynkhiah kein ko Pa ba ïeit jong nga. Ym don shuh kum ma me, me long marwei ba don ka hok ban ïoh ka jingïaroh. Kine ki khun ki kti ki jong me ki don hapdeng ka jingpang bad ka jingshitom kein ko Pa ba ïeit jong nga, hynrei me la wan sha kane ka pyrthei ban pynkhiah ïa ki jait jingpang baroh, A Trai Kynrad. Namar kata lada kine ki khun ki kti ki don ka jingngeit ban ngeit skhem ha me, A Trai Kynrad, me don ka bor ban pynkhiah noh ïa ki da ka jingpynkhiah Blei ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Me long u juh mynnin mynta shaduh ki bymjukut, A Trai Kynrad. Ka kti Blei ka jong me la biang ban pynkhiah ïa kine ki khun ki jong me, A Trai Kynrad, tang ba kin nang ban ïeit ïa me, ban leh ka mon kaba khuid ka jong me, ban pynkhraw ïa ka mon ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, shimti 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 Pa ïa kine ki khun, wat ïehnoh ïa ki namar ki donkam ïa me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Kyrkhu ïa ki kein ko Pa ba ïeit jong nga, pynkhiah ïa ki, A Trai Kynrad, kane ka jingpang kan ym lah ban ktah kti ïa ki da lei lei ruh em kein ko Pa ba ïeit jong nga. To mynshimti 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 kine ki khun, A Trai Kynrad, to tap ïa ki da ka snam bakordor ka jong me, to map ki pop ki ryngkang ki jong ki baroh, hikai ïa ki ba kin ïaid ha ka lynti kaba khuid kaba don bor ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Pynsleh ïa ki da ka jingpynsleh Blei ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Kine ki jingbam baroh haba kin bam, A Trai Kynrad, kan long ka dawai bah, bad haba kim lah, A Trai Kynrad, ban kiar, ma me pynlah ba kin kiar kat ba kin pat ïoh ïa ka jingkhiah kein ko Pa ba ïeit jong nga. Bad men pynim slem ïa ki ryngkat ka met kaba koit kaba khiah kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga shu aiti, nga shu buhti ha ki kti kiba khuid ki jong me, Jisu ba na Nasaret. La ka long ka por kaba lyngkot eh nga wan ha khmat jong me, hynrei mem peit ïa ka jingpynah thylliej, mem peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Namar kata nga shu buhti noh ha ki ksang kti kiba khuid ki jong me. Ïoh lum me ka burom baroh khoit, nga pan kyrteng kaba don bor tam ka jong me, Jisu ba na Nasaret. Haleluya. Amen bad amen. Te phi sa leh beit kumta kein, phi sa leh beit kumta. Te ki umsoh, ki cold drinks, kito ym long re, ki jingbam dukan, phi hap ba kiar, phi hap ba bam beit da ka jingbam kaba na ïing kein. Namar ki jingbam dukan phim ïohi ki shet ha kano ka rukom, ki leh ha kano ka rukom, phin ym ïohi. Te kiar ki jingbam kiba na sha ïew sha hat. Te hynrei bam ki jingbam kiba na ïing, te kito kiba nga la ong ïa phi, kito ki cold drinks, kiei kiei baroh, kito ki bam beit da ki soh, wat nym bam ki, wat nym dih da ki umsoh. Da kiei kiei baroh khoit, ka um ruh da ka um kaba shu shet beit kumto. Te ka mut tang katno phi la ïoh hi ka jingkoit ka jingkhiah, ka kait ruh ka ïarap ban pynkhiah ïa ka uric acid. Te nga la ong tharai ïa phi u soh apple, u soh kiwi, te kito ruh ki ïarap. Te phi lah ban jied kein uwei na pdeng kito, lane phi lah ban bam kein mynta ka sngi, phi lah bam da uta. Te ka mut lashai phi lah bam da uta, da uta, da uta. Te ka mut phim donkam da ba phin dih dawai. Te lada phim sumar bha, ka lah ban wan kane ka jingpang gout lyngba kane ka jingpang jong kane ka uric acid. Te ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba kine ki jingbatai, te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai.